to ngam peit mynta shuh kumno ban kheiñ lang ïa ki faction. Ki faction, nga la ong ki dei ba duna ïa uwei. Hynrei teng teng ki don ruh ki mix kumba, ba don lang bad u whole number bad fraction. Kum lada nga thoh uwei hapoh lai, nga duna ban ïa uwei. Namar ïa uwei hap phiah lai bynta. Lada ïa uwei phiah lai bynta mut la rit, um dap shuh uwei, te mut la dei fraction. Kum ar hapoh saw, lane lai hapoh san. Kane kaba mut ïa u lai hap phiah san ngut, shu buh lai tylli ki soh phiah san ngut, kim ïoh shuh uwei uwei. Ïa ki ïa san mar ïa, kim ïoh shuh mar uwei. Kane ka jingïa napoh dei mut ban ïa san. Kane mut san ngut, nga jrong kheiñ ba ki dei ki soh. Kumta phin kham sngewthuh kham bha. Ba phin dei sngewthuh kham bha. Nangta, ki number shu buh nga thoh number shu ba kumno san, shuwa ban kheiñ ïa kata nga kwah phi sngewthuh shuwa kane. U san nga lah ruh ban thoh san into san, namar haba kut, san into uwei. Une uwei teng teng u dei ba donkam bha, ngi lah ban shu thoh la ka thoh. Namar balei haba kut san sien uwei ka long biang san. Lada phi peit ïa u san nga lah ruh ban thoh san divide by uwei. Ka mut teng teng uwei lah ban thoh shapoh. Namar balei ïa u san lada divide by uwei sah biang san. Une u number lada into by uwei sah biang katjuh. Lada divide by uwei sah biang katjuh. So ha jingkheiñ fraction teng teng ngi donkam ban buh uwei shapoh ban ruksa ïa ka rukom peit jong ngi. Te kumno ban kheiñ lang? Nyngkong, bad nga la ong, lada dei uwei hapoh lai, te mut u dei uwei hap ïa san lai ngut, te la ïoh duna ban ïa uwei. Te hynrei don teng teng ki thoh kumto na ruh, ar uwei hapoh lai kane ngi ong. Kane ngi shu leh kumno. Kane ka mut ar tylli ki soh bad sa iwei ban tam tang ba hap san lai ngut. Kane ka mut ar iwei hapoh lai tylli ki soh. Mut ar tam khyndiat. Ïa kane ban pynlong beit tang shajrong bad shapoh. Tang shajrong bad shapoh. Ngi into ïa une bad une. Hap ïa into une bad une. Nangta ba mih nangne sa kheiñ lang. Bad une. Into ïa kine napoh, ba mih sa kheiñ lang bad une, nangta sa thoh. Ar sien lai hynriew, hynriew bad uwei long hynñiew. Nga thoh hangto, hynñiew lai nga buh biang hangto. Sa kane, namar ka long mix, ban pynlong tiar ïa ka, ngi leh kumne. Ïa une ba shajrong ki khot u numerator. Numerator. Ïa shapoh ki khot u denominator. So hap tip. Ba napoh ki ong nang divide, najrong dei nang shah divide. Lada ki ong numerator mut shajrong, denominator mut ba napoh. So hap kynmaw kine ki ktien, numerator bad denominator. Bad hap kynmaw kumno ban pynkylla la ki don kumne. Nangne lah ban pynkylla shane, nangne lah ban pynkylla shane. Kumne, lada nga divide sha ruh, kumne divide by lai, kumne lai sien ar, hynriew tam uwei. Te barabor nga ong hap leh kumne, ïa uba mih nga thoh hangto. Ïa uba tam nga thoh shajrong. Kaba mut ïa uba tam dang hap ban ïa san sha ki lai ngut tang ban pat dep ïa san. Kin ïoh mar ar tylli tam, lada ki don ar, lai ngut. Kin ïoh mar ar tylli tam ki soh, ngat ki hynñiew tylli ki soh. Ïoh mar ki hynñiew tylli ki soh. Kane ka mut hynñiew tylli ki soh ïa sam hapdeng lai ngut. Te kin ïoh mar ar shuwa te kan long hynriew. Nangta sah sa iwei, ngat mar ar, sah sa iwei kin ïa sam sa ïa ita iwei hapdeng lai ngut. Phi sngewthuh em? So kane kaba mut kin ïoh mar ar tam khyndiat. Mar ar tylli tam khyndiat. Lada ki don hynñiew tylli ki soh ïa sam hapdeng lai ngut ki briew. Dei em? To. Te phi la tip numerator, denominator, phi la tip kumno ban thoh biang. Ïoh hynñiew hapoh. Ïoh hynñiew hapoh lai, lah ruh ban thoh biang kumta. Te kumno ba phin kheiñ lang? Nga la dep hikai ïa phi ïa ka jingkheiñ. Ban wad LCM, lada phim pat nang peit shuwa ïa ka video ba dei shaphang LCM. Te kane ba nyngkong. Solution number 1. 31 plus 12 plus 41. Te kan long, nga into shuwa ar sien lai hynriew, hynñiew hapoh ar. Nga pynlang shuwa ïa kine ba kin long beit kumto tang numerator bad denominator. Kane ka la dei numerator bad denominator. Kane ka la saw sien saw ka hynriew, ka hynriew bad iwei long hynñiew hapoh saw biang nga thoh. Te ngi wad LCM ïa kane kaba napoh. Kumno ban kheiñ lang, hap wad LCM shuwa ba napoh, te nga la dep hikai LCM. Ngi leh kumto. La kumno kumno hap ngi wad da u number ba na jabieng. Ngi wad. Da u number ba lah ban divide ïa baroh khoit, lane la kumno kumno ar tylli. Ngi da ngi da ngi da ngi da. La kumno kumno ar tylli. Te hynrei hangne da u ar lah lut. Ar sien iwei, ar sien iwei, ar sien ar. Ïa buh comma, comma. Ym don shuh number ba lah ban divide pat ïa kine. Ban lah ar tylli. Da uwei te kan long ka iwei, iwei sien iwei, iwei sien iwei, kan mih biang iwei sien iwei. Te LCM kan long katno? Long ar sien i ar. Te ba ki kwah ban shu thoh iwei iwei katba ki mon. Te kam don jingmut shuh, ka la long saw answer. So ïa uto u LCM ngi thoh shapoh. Haduh hangto nga try shah. Nangta ngi leh kumno? Ngi divide ba wi, nga shim uwei uwei. Uwei nga shim shuwa wi. Nga divide ba u ba napoh, ïa ka answer ka dei ba ngi nga into shajrong. So kan long kumno, ar divide ïa u saw kan mih ar. Ar sien hynñiew ka long 14. Done? Okay, ka sien ba nyngkong ngan shu thoh. 4 into, divide da u ar. Nangta into bad u hynñiew. Plus, kane ruh kumjuh. Saw divide da u ar into bad u ba najrong. Kane ruh kumjuh. Saw divide da u saw into da u ba najrong. Tang ba la nang hap shu kheiñ khlieh beit. Te katu kan long, divide da u ar kan long ar, da u ar ïa u saw kan long ar, ar sien hynñiew kan long 14. Kane kan mih ar, ar sien iwei kan long ar. Kane kan mih saw divide u saw iwei, iwei sien kan hynñiew, kan hynñiew hapoh saw. Te shu nang shuh, 14, 17 bad u ar. 11 kata ka u lai. Ka mih 33 hapoh saw answer. Phi lah ban thoh kumta. Lada phi lah ruh ban divide ïa u, phi lah kumba da u saw. Saw sien phra, 32, tam iwei. Nga la ong ha thoh kumno, ïa u ba mih ngi thoh hangne harud. Ïa u ba tam ngi thoh shajrong. Nong divide u sah hi nong divide. Kane ki la mut 33 tylli ki soh, lada ki don saw ngut ki briew, ïoh mar phra tylli tam khyndiat. Kane ngi ong shi pawa. Thiah saw bynta, shi bynta ki ong shi pawa. Thiah ïa u soh shi bynta. Ki ïoh mar phra tylli tam shi pawa. So ka soh, ngi lah ban thoh kato answer. Biang nga kyrmen phi la sngewthuh. Te mynta kane ka step ngan ym leh shuh ynda la poi shapoh. Ngan phi hap ban leh kumto. Te ngan poi sa kawei. Ba ar ka dei hynñiew, hynñiew hapoh lai, hynñiew hapoh lai, lai hynñiew 21, 22 hapoh lai. Lai hynñiew kat phra, ba kata iwei long kat khyndai hapoh lai. Te LCM lai ka lai ba ki dei ki dei ki dei ka mih sha dei. Lai. Lai. Ka mih lai hynñiew iwei. So lai hynñiew lai, lai hynñiew lai, LCM ka sa tu. Divide da lai lai, iwei, iwei sien 22, 22. Divide da lai lai, iwei, iwei sien kat khyndai, kat khyndai. Te katu ka mih 22 bad kat khyndai. Ka mih 41 hapoh lai. Divide ïa kane 41 da lai. Lai sien iwei lai, lai sien lai khyndai, tam ar. Nga ong ngi shu thoh khatlai, ba mih hangto, ba tam shajrong, ba nong divide u sah hi nong divide. Nga la dep. Biang nga try pula stroke. Te ngin ïaid pat sha kaba lai. Te ngin ïaid sha kaba lai. Ka dei ar hapoh lai plus san, mut san ban don ei shapoh nga la ong ngi lah ban buh iwei. Plus ar sien iwei ar, bad ba rah iwei long lai. Lai hapoh ar. So LCM, lai, iwei bad ar, ym don ba lah. Ym don number ba ngi lah ban divide ïa kine, mynta ngi hap ban shu into beit ïa ki baroh. So LCM kan long beit lai sien iwei sien ar, katu kan long hynriew. Nga thoh shapoh. Divide da lai hynriew ngi ar, ar sien ar shajrong ka dei long saw. Divide da iwei hynriew hynriew, san sien hynriew long 30. Divide da ar hynriew ka mih lai, lai sien lai long khyndai. Katu ka mih 43 hapoh hynriew. Lada phi divide 43 hynriew, ka mih hynriew sien hynñiew, 42 tam iwei. So katu ngi thoh hynñiew ba tam shajrong, nong divide u sah hi nong divide. 140, katto 25. Tang kumto ban kheiñ ïa ka jingkheiñ kheiñ lang lane shi noh. Hynrei ngin sa leh biang shi noh. Hynrei ka juh ka rukom leh. Ka shu long thiah ban nang ban kheiñ ïa ki jingkheiñ MCF. So nga la bet. Shisien ba la bet. La tip i kan wan pat de sha ka bynta jong phi ban leh kawei ar. Te ngan ai ïa phi ki homework. Ai por ïa nga khyndiat. Te nga la ai 10 tylli. Answer jong phi 50 bad ka bteng 58. Ki answer ngan tip. Ka lah ban dei, ka lah ban bakla ruh, namar nga ruh ïoh nga bakla te phi sa kheiñ. Lada don jingbakla sa ïathuh ïa nga. Namar nga la shu kheiñ ïa bun ban pynmih answer. Te nga tharai ka la biang katto, wat klet ban subscribe, sngewbha. Bad click hangto ba thoh subscribe harum jong ka video. Click hangto ba thoh like, bad ruh ïa uto u bell icon, mut ïa uto u dur ba jied. Khnang ba kin poi ki message sha phi ba la mih video thymmai. Okay, ynda nga la ïaid shakhmat. So phi hap ban peit bniah bha, phi hap ban practice. Wat ong ba o ngi la peit ka long kaba suk te, hynrei ynda la kheiñ kin sa lap ba ki don bun kiei kiei kiba phin nang. Dang nang sa tylli na ki nongtrei la jong ne, phi lah ban shu phone ïa nga ne, phi lah ban thoh hapoh comment ha jai jong ka video. Te nga kyrmen ba phin shim khia, bad bun na phi nga i phim ju kwah ban pynshitom ïa lade. Sngewbha pynshitom, phi kwah ban long bru long bru. Te phi hap ban trei shitom. Namar balei? Ba tuition kin nang don por ban hikai ïa phi kine ki barit baria. Te nga ruh ngan nang ïaid shakhmat haduh ba ngan da dep lut. Te ba phi la nang nangne, donkam shuh ban leit tuition, phi peit. Ba phin pat sngewthuh peit arsien laisien ïa ka video. Ngi la dep addition jong ka fraction, kumjuh ngi leh ïa ka addition, subtraction jong ka fraction. Nangta ngi sa peit sa ka multiplication jong ka subtraction, jong ka fraction. Sa ka divide jong ka fraction. Multiply bad divide ngin sa leh lang hajuh ruh. Lane ngi lah ban ïa la ka jong ka jong ka jong. Te nga tharai tang katta hi. Bad haduh ngan sa hikai kumno ban wad HCF bad LCM ïa ki fraction pat de. Haduh ban nang ban wad HCF, LCM ïa ki fraction. Okay, bad na ka bynta mynta.